Kyrtong ka Voice of People Party VP Dr. Ricky Jason Kon hagas ngibar la kentaj war baka parti jong VPP ka Pyrshah ya ka Ktien Hindi ulong baka seng kampat juk Pyrshah ban kren ya ka Ktien Hindi ka jingkeno kamde ka aka hinrei ka boit politik jong ki wei pat ki seng san partai parhalor kene ka VPP ka penrem jor ya kum kine ki jingken tha aba penpau baka VPP ka yang na ka benta ki ba jela ki badai ki traisnong ka jela Meghalaya une General Secretary ka VPP ulaong ba usngoskem ba kinong song ke jelaken airu ke jingkersha ni ke parti ha ke election Lok Sabha. Manu bagi Pyrshah Ktien Hindi. Oh, kita harus kiba ongat rai ka bha baki sngap ha baki pek bha ya ki jingkren ke jongi halor kata ka jingkeno ke jongki ban sukono ban syalam bakla ya ki jingmer jobkat jong pai ba ulai kadi ka jing shanya ini kalong ke ka ba musi haka longkum kinong yalam ken kibangi khmi lenti kiban yalam kiban pensai kiban kren ye kinong rim ban long ka jing kerku yu pai ba ban lam yu pai ba ban sukono kumni kumtai kalong khlong palapi